Blay pi barok ki parlok sa sisian pan himpiang sobai pi hakani ga janmit syakani ka program jingken tip tang sikentien di parlok barok kumbang juang pi na ka po sa kapot kani ka di ka program ka bala mangger pang na ka benta ki parlok samla jungi bangin tinju yaki haduka nu ki don ki jing tip halor ka ktien khasi ka banga juai ban na ka po sa kapor banga ong ka ktien khasi ka long ka bayar bat ka berius pa tang ladang inang ban pendan kam ka kentien ka bakit sibun ki jingmun ndai ngim junang ban pendan kam ka namar bangim pen melian na ka jing im jungi ban man kasngi habangi kren habangi khana tin railing ba kani ka program le sikani rap ban penlap iki taki kentien ban lap iki ka jing yar ka jengki bat ling ba kani ka program yaki samla bakin tip bakin iet yala ka ktien khasi ba ka long ka bayar bat ka berius pa ti hakani ka janmit bentang ay wer lang pi baro ba pinya so bat nga hakani ka program tang sikentien ti mentangan pen itu sba sa pi yaki nong isim benta hakani ka janmit ti bat nga ha ka tim a ngadon arngut ki samla ki ban pen itu ya ledit sedang mpiken pen itu engka kerteng jonga kadai adelia kharchandi nga sa apo maulai mautawar nga pulih hanihu ka kerteng jonga di junen walang ngarang pulih hanihu nga sa alam khra ka kerteng jonga de penlang khangwir nga sa apo alam khra man ngadang pulih po nihu kerteng jonga de bantai nadan ngadang pulih po nihu bat mentang sa apo maulai keton sar kerteng jonga kadai Josephine Siem nga sa sasen bang pulih hanihu kerteng jungai joblin nong rang ngade ne po lau sotun ban nang puli MA khasi anihu ti ngap jang subhai pi barok ki samla kan thai bat chenrang mo pinya penep ila ki jong ki jebing ya ki jing tip ila ki jong ka ktien kam tambun pi pi dai ki khna puli ni hu ti ka jingmut jing perkhat ru kala kham hajrong ngidon lai teli ki raun ka lai raun la ni lai kala mangi oh ktien khasi ka kala ka baningkong ka dai ka kala tinju jing tip hakani ka kala ngan ai pi ka wei ki jing kli lada pila ikani ki jingkli pila ban jubab ben tin pi jubab pinyo arpo point namar ba pitip be ka jingkli ka bangan IP ti pidan lai tim kanu ka tim ban yo jubab suwa ka dai kidan kitu ki budam hakimi jing pi khnyat gitu ki budam ti kanu ka tim ka ba khnyat suwa ka ni jubab ningkong ti pin lada pi dai pinyo arpo point te lada pi bakla pim do point ai ndai minta lada pim tim dadap 10 second ngan ai no mai lai teli ki jubab A B K timen tanang ala ai ke jubab kanu ke tim nepi ke baknyat ningkong ibu dam kan yo ban jubab kanu ke jubab badai ka ane ke bi ne ke ki ti haba pi jubab lada pi bakla pin syak khati san lada pi dei pin yo sipo pi song tu kata ka di ke kela ke beningkong ka kela ke baar pan pin ai ngai ke jubab tang sikentien ka wei ke ktien ke bakit bun jat ki jingmun ba pin tip ke igani ke jubab ngan ai ksai pi lai teli ngan ai clue lai teli lada pi tip tang ha ka clue ke beningkong pinyo lai po point namar ka ba nganang buri nganang ai bitang ka clue beningkong lada pidai no pinyo lai po point lada pimla ngan ai ka clue baar lada pidai ka baar pinyo ar po point lada pimla ka baar ngan ai sa ka balai lada pidai ka balai pinyo si po point ka clue beningkong ka kham ka baar ka la kham suk ka balai li ka la suk susu ba pinyo pi ka jubab badai ti hang ni man ka si po second ngin ai ka baji da pimla ngan ai hadin si po second ngan ai askoi ka clue sa ka weipan ti hang ni ki point ba pinyo ru ka long lai po ar po ba chi po pisung thu kata ka dei ka kala ka ba ar ba ka kala ba lai pe dei ka dei ka kala ka ba pihak ban suak ba pin suak piyo ka ktien ayu hang ni kata ka ktien ba piyo bi parlo ji pi intip ka dei ka ai pinap pen i de ka ba suak ka syong ha pila da pile ba pi ak ba kamu di parlo ji isuk ban itu ka ai ka tu ka ktien piyo ndai mental pim ak ba ti mi thu ti maroi piyo ban ak ar ligi jing ang bat ka point ba pinyo ka long lada pidei sipo point ka wei ka jing ak pila sung thu te to kinu ki bele ba kin long nong job but dala wai sibet ki ba long nong job gidan gini ki jing ai so ba ban sa jing kan mau pi tang ya ka tim ka ba long nong job pinyo ini jing ai sa kan mau ba pila job ya ka jing le ka jing kan tip tang si kan tien te ka tim ko bele ba kan long nong job ti parlok baro ngayo wer lang pi ali ya so no bat nga bentang ni begini sedang no ya kani ke jingken tip tang si kentien hatu job kini ki parlok ki besim bentang ni ne khamla ma pi ki besong na laki yeng ki sem ban jubab ya ki jingkeli ki ba ngan keli kini ki samla kani ke por ti mentangan sedang no bat long ki bala kre ki ti jong pi hang tu kat ki baklo ban jubab ti pinyo ban jubab ning kong ka jingkeli bangan keli pi mentangan ni ngap ha kamot ni thau ayu kani ka kentien bat yam bat tim ki kenja jing thung chur
Kamut ne thau ya ka ei ngong na khan pili bat kon bat yam ba tiu de gen jing thung ka jing mut jong ka si ong ya ka ei si phau second phi oporประคัดเลย Beri bayamban. Ladu klem yo tim ki to mentang an ai ki jubab sengap ba tim A bat tim B ki yo ban jubab ka jubab A ki briu ki bayam hayeng yap briu B ki briu bat tieng B bat red men sim ki ba phoi lian phoi ken sha kan du ka jubab ba dei A B ne ki tim B jubab A kabut ki briu ki bayam hayeng yap briu bakla minusan jutip se ubat yam bat batang sudai thut pitip em tu kan bat bayam bat ngi se jong ngi tang su pendai tok ulayam ka e jingkit jingmut jong kata ka ketien pan pinda su ang yu jing thong te basuk i ken keli te na keli ka jingmut ya ki ba phoi lian kai tang dai tak laran phoi gum tu kan bat yam bat ki ong ye ki briu ki ba phoi lian phoi ken sa da kan ma bai tai ketien kan bat yam bat ki se dong ha ti hang tum dan bayo i e tongan ya nyok sa ka jingkeli ka baat ngap ba kan ka jingkeli ka baat ka ong kamut ayu wang bam im kamut ayu wang bam im dan bapersang ya apa ngan ajibab na mga to ka baji ka riu ka jubab A ka ong ki ong ya une ka briu baduki ka jubab B ki ong ya une ki briu ki bajamnut palat bat ki basusya kat bale ki kamut ne thau ye ki briu ki basian tibut tu kan du ka jubab badai kamut ayu wang bam im A B ne ki ka jubab A ka ong ki ong ya une ka briu baduki minus sasan wang bam im ki ong ya ki briu ki bajam nuat palat ki basusya kat balik ki we kani ka de jubab babi te ka tim B kalayo minus si phau ka hap clear si bela syaram si phau dos ngap ha sakani ka jingkeli pede ka balai kamut ayu kani ka kentien sim lai dieng tim A tin ba penak thliet ki bru penak thliet em ba bayat na wiyeng skoi ka yeng mani thu khana lor ni an phau ma tim A ka jan pui kulmar sakendiat sim lai dieng kamut ye ki briu ki be im sngi ban ken tiap yeng briu ban ban lor ni tak isi jong sim lai dieng ifilayo hin dengan mut ban ai ke jubab A ka sim ka barit B ki briu ki balalot nei ki ba im sngi ban ken tiap yeng briu bat lor ni ti filayo ba da ka direct pio R point ti sa ka wei ha ka round ka beningkong to ngap ba kan ai ya ka tien keno jong ka tien thut shan ka direct phim sa ka tiem đấy wat em cái tien keno jong ka tien thut lakut kapor ngan ai manga ki jubab A ka tim A mi jubab shu tang ka B ba ka ki ka jubab A that thut that ka jubab B thut nya ka jubab ki thut thenrei ki Thenrei ki thenrei si phau point ka layo ki malu ya mari tenrok yo budam tama hamster ki kamat jong aban pet kendiat hitam iki pi ti ka jubab ka dei ki ka jubab ka dei thenrei ti ka tu ka dei ka bakut jong ka kala ka beningkong ti mentapat ngin ya ka kala ka baat la da pile bah pi dang laban kamai ka kala ka baat ti ngap ha kan na
ngan ya menta pa de nak tim A ya kan ni tengah numpas si kiwi tim dengan keli ya ka tim A kala ni em naman ngan ai klu lai keli ngap ba kan ka klu ka bening kong jong pi ka ong dah husiar kong thei yo sha le kum ni haurang lệ bánh em bình dân em Riam. em ngan ai sa ka klu ka ba ka buit pen lekai jing ba bình pra luat em sutanat ba persang ta kan liap em dung em sa ka klu ka ba khadu habasyat slem ban jem bah ka do masi pon Hon, si po point ta kendo si po la yo. Lada pi sim ya kani ke jebak pon bat ka kelu baning kong ru ka yadai bat ka kelu ba ar ru ka yadai ka baning kong ong dahu siar kong thei yo sha le kum ni haurang yo sha pon mo dahu siar kita ka ba ar ka buit pen lekai jing bam dak ba pi pon ka lekai lu ka jing ma ka pra ka luet ken tang ba haburi na man dia thu bet tik tik la yo no ka juba nei ka ba lai ngala pen suk ha ba shat slam ban jam ba ka do masi e ka do masi ti hab da pon pi trai shat ko bam tim long su tat ti pi la yo si po poi nang tu dia mentangan lit sa ka timbi sap ha kan timbi ka mai no to ka wei nakikam haba pi pen ba habriu ya ladi Sum. Sla. em klu bening kong li kadang peli sat pi la ban jubab kat bomon ka wei nakikam haba pi pen ba habriu Peyit. ladi em kadang dan kapor yo si yo elai pau sengap bahakan ni serim ka klu baar pan ka jing sop ya ka benta bahajrong jong ka kamra Sad. sat ar 4 point timbi la kili bedu si pau mo ar 4 point ka benta jong ka jing sop ya ka benta bahajrong jong ka kamra ka sat ka sop ya ka te benta bahajrong ti ka balai ngamut ban pensuk bahang mut ban ong nyu kli tang ba pila sip no ong nyu kli li la suk bahasat ti nding kong lu pila jane dei pila ong pe yit ngalong tas phang pila ong sat ti to la yo ar 4 point to pen e segi tim ki sangap bahagan ka klu bening kong jong pi ka ong julong kum ni habangi ring mensim penhiar mesim than em thia em dem ka e Bersat. em ka klu ko ba ar ko ong kadak baka jingbam kampat long bam dan im im ar po point la yo de sakai da ko ki ar po point i ngai ka bening kong ong julong kum ni habangi ring mensim da ring mensim tu dang im dam ring shu tu layam dang im ring mensim im kadak baka jingbam kampat long bam kamut baka dang im tu jingbam nang tangamut ban ai ka klu balai ti ka besuk ba ka kenthei baning kong kat kum ka bible ka im ten dei na tip no tang ha ka klu ba at yo ar phau te ki set khei ni mo ki yo klu ba at to men tangan lek diang sa sya ka tim a ngap ha kan ka klu baning kong jung pi ka ong ka thlieu balati ba ban yada ya ka yeng na kimrat kimreng Pankana. em nala em kenro em payah ka klu ko ba ar sangap ba ki dorji ki dan ba ya kan ni kasap su penyaha ba bening kong ken bening kong te
thliu kum de kasu. Cup. Kap ar point deh gitu kita dapat ar point lah yo bi ti kan mar ka klu baning kong bar ka ar ka stream da ngai pijubab kap ya ka baning kong ru long kap ya ka ba ar long ka thliu balati bah ban ya da ya ka yeng na kimrat kimreng ka dan ka kap kim yo ban wan kimrat ama ka ba kim liat ang ta kham ti ki dorji ki dan bhai ka ni ka sap ban kap ban ki dorji ti ki sit khei ba ban kap jan mo ngamut ban ai ka ba lai ka klu basuk ya jan ne ya senda kap mo yang som mat kap tik tiet ti pilala tang ka ba ar pio ar point das ngap kan tim bi pen e sa pi kan ka klu baning kong jong pi ka ong don ki kme ki kpa ki ba sho khun da ka ni ka rukom Kencan. em Tham. em ki buon ti ki rukom da ba persang kan don ki kme ki kpa ki ba sho khun da ka ni ka rukom Tim. Senang. em Mai. Syok tak kembali kita. Untuk kita syok kuat. Sempat. Kakelu ke baar ngap bah. Takran. Mai. Em. Là pensuk bahan dari kebaar lah di mana di kebaar. Lah, kabalai, kabasuk bahan itu di mana. Kabapedu ada kimat simpriakti hakakli. Tangan. Tangon. Em. Benar. Kabapedu ada kimat simpriakti hakakli. Kurang. Tanang sakemang tadi. Pajut. Lakut kay. Kay ka jubab kini ki bai pi point chuang. Tiet. Takor. Takor ken. Kidan gijek kimi ki bersong dong chu ai snuk ki kun kum tu. Habang ong ka wei na ki rukom shu kun pi pat mai ti kam dei basho. Basho te kata tala shu te tang bashu takor. Begini ki simpre akti ngonga sranya ka kli berbor ka takor ka thau ber ka ei pin takor hamet tim suya ha ba kli ke takor ki lem tu ka tu de ka wei ne ki rukom tes ni bok pelem klem yo ang tu mentangan le sa ka tim ki sngap ba tim ki ka baning kong ko klu jong pi haba kren siat parsi yaki wei Dan. Lorni. Ka klu ning kong la le chua to ka ba ngap ha ka buit chet ata klem phnyang Gentha. ar po point la yo kita ki yong si ong em ata kentha dam ai phnyang te ata kentha namar kani ka jubab ka yahap nam ta ka klu baning kong ru ka baning kong yong haba keren siat parsi ki we kentha yo ni keren kentha itu ka buit set ata klem phnyang kentha ngamut ban ai ka balai lik besuk haba daj ungap badaj ngap juang daj ngap sa kentha ngap ki yong mo tin ri philayo tang ka ba ar phiru philayo ar po point ti ha ka bakut jong ka kala ka baning kong bat ka ba ngini pe chuai ki point ju pikat nu philaya kamai ti ha ka bakut jong ka kala ka baning kong bat ka ba an pitip kidi ki parlo jingi ki yo kan nu ka bitanat ba ka jingi kun jingi namar ka tim a bat ka tim ki kia ringkat point mar san po point ka tim bi jing sya ka layo ar po point tang ba ka hap siu ram no si po point ka si po ka tim bi si po point tong idang don hang ni sa jing ka nu tli ki hang ni sa sau po point si tim pitang yo namar kawi ka tim ka yo ban ak sau tli ti marwe pi yo ban ak ar tli la da pi dei tin yo ar po point marwe ar nut sau po point ti la dang kamai ba ti le ba
Kani mentah kadi ka kala ka bapi hab ban syuak na ba iparlok jumpi intip ka ketu ka ketien bapi yo ti wan syona katimba. Peni ke parlok. Jingi. Dia banang ban akti season ak la yo si ho poi na jingi. Sim sekoi ke. Nga kwa ya ka wei ke jingmut ile ayu kum tu ta. Le ba kan ka wei ke jingmut bi ile. Phongjan. Knyo. La ak ba ten re. Sukriap. Kriat deh ke jingdan bak la yo ar ho poi na man bala di ban kep ke puar pi yo. Isu kriat itu mo. Wan sama pi timbi. Sambut. Rki. Leran. Leran, dia nama leran itu nat. Tuh, simkan. Yang. Sat. Kerjau. Lebih pasau tu bila itu perlok. Tuh, lah yo ar popo ini tu lah day berar. Wan sana ke tim kia kan? Ini kan? So. Koroi pri. Ak kan bini tu. Ling akpo. Bamja. Kadai ti ak kadai tang kasong hinang pet ban ong bun teli. Lakon iyo. Tangan ti pet ngalaling ak ko ngalun teli ngalalem tu phim lem ha ti lem nim ni te. Tak ba kan ta simsi. Kan? Wan. Em, kan ni kaktian piyo. Katu kaktian. Syai fidan. Tati si senten pilahan. Kura. Dah balik am tu kamu lek you. Cuba apa? Bapen. Jengok. Ile ayum tu. Wat. Kok ngon. Pet. Pito. La ak bahan nong aktif. Sang sinang jubab. Chat kut kapur rồi. Majengok. Ile ayu. Yet kan. Piwat siwat pila di benong sera koi yet jing yet pi biang tu. Tawan biang sana tim A kan. Sengat. Sengat. Ti benang ban ak tu tu aku tu layu ama. Tu sim sekoi kan. Siat. Majengai theo. Thâu. Betul tim A tu. Wan sa tim B kan. Biang. Nhiều. Sipo. Sipo. Start ban peli te. Start ba ban peli mo. Ni feeling ngoi ke tu li ke basuk ba. Kerat. Ta lah dei. Tawan sana ka tim kia kan? Tu. Renti. Renti tu lah draw sa ka renti. Ta sa ka weekend. Tu. Balai. Kei. Geli. Geli. Dia lanang benak. Ti ketu kadi ke bekut jang barok ki kelah ka. Kelah aktif ye jur himat mo. Nelong aktor aktres mo. Ya nang ban ang bun hi pia yo point stang wi am du. Tin ring ni pet ye pina du sedang kat nu pla yo ki point jo pi to.
Ti ha ka bakut jong barok ki kala mentang ila poi sya benta ban ya thu no ya ka result jong pi manu balong nong job itanat ka jing ya kun pila ya kun baha barok ki tim. Ti pidan lai tli ki tim meningkong ba ar balai ngan sedang sya ka balong balai ka de ka tim bi klayo san po point. Ta le bah. Badu mene si po pila kle dam du mene li la long ru po point. Tin re la kumtar pila le bahasan po point. Kabawan ba ar kadai ka tim ki kayo nyo po point. May mana kaya khat ba ka tim A tang ba ki sniu bok ha ka kala ka basu ak pia du no kendian bat ka tim A ka klem penlen no ai ka mare be chakmat klem ai lat kala yo kendai po point bat ka long nong job. Ti ki tim A ba ki la long nong job bala don ke jingkular ban ai haban wan sim no kan chakmat. Ti parlok barok ngila poi sya ka bakut jong kani ka program jing kentip tang si kentien ngangait bakala pen sngo tanat pi barok kala pen melen bat kala ai jing tip ru bat ngamar ta tien menta ka sngi tele si pi ru na yeng ka jing kun jong pi ka khamduna na mar kini ki parlok jing menta si ki le baha ki yo ki poin sibun ti bat ngamar ta tien ru badan na pedang jong pi ru ki badan ki bala ban le kham baha ne pi ringkat bat ki ne la na pi duna ru pila yo jing tip ling ba kani ka program ti bat kini ki parlok samlarung ai ku ble pi pila le baha bat ngangait pilaya yo jing hikai bat yo jing te brundai ling bakani program kumnu benang penyiar su ka ketien kasi benang pendruspa bangini wahat kan jiki ketien kendong kedron dai banginum ong bak ketien jungi ke bedung inong bagari ke beruspa da ke bangi penmelian ban keran iki ketien ki badan haki kendong kedron ban ngangit kala ai jing mentoi langi pi baro bat parlok baro ngan pun kot no ya kani ke program da ke banga pun kot ya pi satang si kentien hado bangin dia syambiang kublai.